Ka sorkar Meghalaya mynta ka sngi ka 30 tarik jong ka bnai May 2021 ka la wer ïa baroh ki nongshong shnong kiba don ïa ki jingngeit kiba pher kiba pher ban duwai ha U Blei ba un isynei ban ïarap ïa ka jylla ka jong ngi. Ha kane ka por shuwa ban duwai, khyndiat nga shu kwah ban pynkynmaw ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, naduh ki nongsynshar bad ïa ki paidbah baroh, ba ïa ka jylla Meghalaya hi ngim lah ban len ba dei ka gospel kaba la saiñdur ha kiba bun ki liang, kynthup ïa ka pule ka puthi, ka ïoh ka kot, ka koit ka khiah bad ka akor ka burom. Hynrei katba dang ïaid ki sngi, i kumba ngi la klet ïa ka jingleh bha ka jong U Blei. Bad dei halor kane ngi mad ïa ki jingeh kiba bun jait. Kum ka jylla ngi donkam ka jingkylla kaba mut bad pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi baroh. Ngi la mad bad ïohi ki kambah ki jong U Blei naduh ka ktien ka jong U Blei bad naduh ki jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ngi khmih lynti ruh ba ngin mad biang sa shisien pat ïa ka kambah ka jong U Blei ha kane ka kynti kaba mynta, ba ngin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei. Ki ïing ki jong ngi ki donkam ïa U Jisu. Ki shnong ki jong ngi ki donkam ïa U Jisu. Ka jylla jong ngi hi baroh kawei ka donkam ïa U Jisu. Ha kane ka por shuwa ba ngan duwai, nga kwah ban pynkynmaw ki katto katne ki kambah na ka ktien ka jong U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi kum ki nongshong shnong jong ka jylla, ngi wan ban pan map ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Bad ngi wad ïa ka jingpyntip lynti bad ka jingïalam ka jong me. Ngi tip ba ka ktien ka jong me ka ong, kordit ïa kita kiba khot kaba bha ïa kaba sniew, bad kaba sniew ïa kaba bha. Hynrei ïa kata ngi mad ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. A Blei, ngi im ha ka por ba ki briew ki pyrkhat tang ïa lade. Kumta ïarap ïa ngi ba ngin lah ban ïeit ïa la ki paramarjan kumba ngi ïeit ïa lade. Ngi im ha ki por ba kiba bun ki briew ki ïabeh ïa ka spah, ïa ka bor bad ïa ka burom, da ba klet noh ïa ka jingshisha na ka jinghikai na ka ktien ka jong me. A Trai, ngi duwai kyrpang na bynta ki nongsynshar kiba ïeit ïa ki jong ngi, ba kin ïaid ha ka jingsngewrit, ha ka hok bad ha ka jingshisha ka jong me. Ïarap ïa ki ba kin sngewthuh ïa ka jingdonkam ki nongshong shnong jong ka jylla. Ba lada me shem ba don ki nongsynshar kiba kmen ha ka bamsap, ha ka thok, ha ka shukor, bad kiba leh pyrshah ïa ka mon ka jong me, ngi kyrpad to weng noh ïa ki na ka bor ba ki don. Ïarap ïa ki nongsynshar ba ki lah ban synshar ïa ka jylla da ka hok, ka jingshisha bad ka jingbymnoh shiliang khmat. Ïarap A Blei ïa ki ba kin lah ban ïalam ïa u paidlang jong me da ka nuksa kaba bha katkum ka jinghikai ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi ruh kum ki nongshong shnong ba ngin lah ban burom ïa ki nongïalam ki jong ngi da kaba ngi ïatreilang ha kiei kiei kiba bha. A Blei, ngi pan map na me ba ngi la pynlong dew thala teng teng ïa kiei kiei kiba kyntang ki jong me. Ngi im ha ki por ba ki briew ki jied ïa ki nongsynshar ki jong ki da kaba pynshong nongrim ha ka spah bad ha ka jingsngew ba kynja pyrthei. Kumta ngi duwai ba men ïarap ïa u paidlang jong me ba u sngewthuh ba kane ka dei ka kam kaba kyntang, bad un ym pynlong ïa ka kum ka jingïalehkai tamasa. Ngi im ha ka jylla kaba kam ïa lade, ka jylla kaba tip briew tip Blei. Hynrei ngi ïohi ba ka bamsap, ka rhah bor,